Finally, Amazing is back. Namar balei nga ong kumta? Baroh baroh ngi hapoh comment ba ngin ïa ap sakei kaba Bah Amazing un pynshai ïa ka jingkren jong kitei kiwei pat ki liang. Ha kine ki taïew bad ki bnai kiba la dep ngam shym la shong thait sha ki dong ki shnong nga leit ban nga pynshai ïa ka bynta kaba nga dei ban pynshai. Bad tang khyndiat por kaba ngi leit kylleng kylleng ngi sngewthuh ki long hi kumjuh. Te mynta hadien kaba la dep file ïa ka nomination ngi la lah ban ring video katba mon. Ngi la lah ban upload katba mon. Namar kata ngi la dep sngewthuh shai ba hapoh Sohiong ka UDP kan tam beit kumba 7 ne 8 hajar. Balei ki ong kumta? Namar kylleng kylleng haba katu ka sngi file nomination kim tip ba Sohiong la dep ne pat dep thep vote. Ki shu ong man ani pleng Sohiong la dep jop ka bom. Ma dang dei tang ka sngi thep kyrteng. Ta kumba ki briew ki mutdur nga tharai kan long hi kumta. Bad na ka liang ki nong comment, na ka liang jong kiwei pat ki party ki la buh ka jingkynthoh ïa nga da kaba ong, itei iba ong ngam treh kot Garo sa kaei pat in pynshai mynta. Namar ba ka UDP ka la leit hangne ban ai jingkyrshan lang kumto. Hynrei ngan ong ïa phi, itai jingkylli kiba ki kylli ïa nga dei tang ka por kaba ngan batai. Namar ha ki bnai kiba la dep nga la dep ong, ai lad ïa ki party ri lum ba kin poi sha ka thong jong ka jingjop ïa baroh ki party ri lum. Khamtam eh ka party UDP lei lei ka dei ka party ri lum kaba bun paid tam. Hynrei u paidbah Khasi jong ngi um dei uba bieit, u dei uba stad. Kata ka jingstad ngan ong ïa phi kumba nga la ïalap kylleng kylleng. Uta uba ong to ngin ïa ai noh ïa ka BJP ba ka dei ka sorkar ka bun pisa, uta ruh stad hi. Uta uba ong ai noh ïa ka NPP ba ka dei la don u pang sorkar Meghalaya, uta ruh stad hi. Ba ong ai ïa ka PDF ba dei ka party kaba dang shu sdang, kaba da thok than, kata ruh ka stad hi. Ba ong la HSPDP ka party ri lum kaba la rim tam, kaba biang tam, uta ruh stad hi. Ba ong ai ïa ka UDP ka dei ka party heh paid jong ka party ri lum jong ngi, uta ruh stad hi. Kumta ha la ki jong jong jingstad, nda la poi ha sngi ñiew vote, shu ong la leit ka BJP shu khih lama sha kawei ka liang ngir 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 ngir. La leit ka PDF shu ngir ngir ngir. La leit ka HSPDP, ka UDP, la leit ka VPP ruh kumta shu khih lama lut. Baroh ka jop lut. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, uba la lum uba la lang ïa ngi baroh ha kane ka sngi, uba la ai ïa ngi ka met ka phad, kaba koit kaba khiah, ka jingnang ka jingtip, ka buit ka bor, ka long rynïeng ka man rynïeng. Nga pynpaw ka jingsngewnguh. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ruh ki paidbah ki paidlang jong ka constituency kiba la wan sha kane ka jingïalang ban sngew ban sngap, bad na ka liang jong ngi ruh ban pynsngew ban pynsngap. Paidbah ba ïeit, nga kwah ruh ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki arngut ki kyrtong jong ka party, i Bah Kit bad i Bah Sei napoh Nongkrem bad napoh Mawkynrew constituency. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa kine ki rangbah, ki longkmie kiba don lang hangne halor rynsan mynta ka sngi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa u shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi. Paidbah ba ïeit, haba nga peit ïa kane ka sngi, ngam ju poi mutdur lane ban pyrkhat ba kumne kan jia long hapoh ka Mawkynrew constituency. Ka jingwan jong phi ïa kane ka sngi kan pynkhynñiuh bad pynduh thiah pynduh dem ïa ki katto katne ngut kiba ïakhun ïa kane ka election MDC. Paidbah ba ïeit, nga kwah ruh ban pynithuh ïa lade, ka kyrteng ka jong nga ka dei u samla khraw pyrkhat David Mynsong. Ba ka shnong ka jong nga ka dei napoh Khapmaw. Hooid, nga dei uta uwei u samla na kane ka dong ka thaiñ uba pan ïa ka tiket ban ïakhun ïa ka election MDC na kane ka constituency. Hynrei U Blei u tip kham bha ba nga pyndem ba nga pynrit ïa lade ha ka jingduwai. Nga ong, ko Blei Trai Kynrad, to ai kan long katkum ka mon ka jong me. Lada kane kam dei ka mon ka jong me, ai bor ïa nga ba ngan pdiang ïa ka mon ka jong me. Nga ïeng hangne namar ka bor kaba U Blei Trai Kynrad u la pynkup ha nga. Bad nga ruh nga ong, haba ngam shym la ïoh tiket, phi mut kim don shuh mo kiba la wan ban pynshoi ïa nga, ban wan ha ka rukom ban ai jingmut, ban ong Bah Khraw, phi hap ban ïakhun beit ïa kane ka election MDC. Ki don kiba ong Bah Khraw, don kiba ong Bah Khraw, ka party VPP kam dei na ka bynta jong phi. Nga jubab ïa ki nga ong, lada phi ong ba ka party VPP kam dei na bynta jong nga, nga ngan dei na ka bynta ka party VPP. Bad paidbah ba ïeit, ki don ruh kiba ong ba phi hap ban long u MLA u MDC ban ïoh ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kat bym pat poi kata ka por, kam mut ba ngin shong noh ha ïing ban sangeh noh ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U nuksa bad u nongmuna uba bha tam bad uba janai tam dei u Doktor Batskhem Myrboh. Peit ma phi ïa une u rangbah. Peit ma phi ïa une u rangbah. Katno ka synñiang u bynhei ba u la noh sha ka ri ka jaitbynriew, sha ka imlang ka sahlang, sha ka synshar ka khadar, kum u riew shimet, wat la um long u MLA u MDC. Nga ong ïa ki, lada u Doktor Batskhem u lah ban long u synñiang u bynhei sha ka imlang ka sahlang bad sha ka synshar khadar, nga ruh nga dei ban lah ban long u synñiang u bynhei sha ka Mawkynrew constituency. Bad paidbah ba ïeit, nga ju ong borbor ba nga wan sha kane ka pyrthei ym tang kum u lymboit u lymbiang, nga wan ha ryngkat ka sap ka phong. Ngan ym leit phai kum u lymboit u lymbiang, ngan leit phai ha ryngkat kiei kiei kiba la nga pynkha na ka sap ka phong kaba U Blei u la pynkup ha nga. Paidbah ba ïeit, ha kine ki sngi kiba la dep, nga ai ka jingkhublei ïa u kyrtong jong ka UDP bad u MLA jong ka Mawkynrew constituency, uba la ïehnoh shadien ïa ka jingsngew politics bad wanrah shakhmat ïa ka jingsngew briew ban kdup. Hynrei kam kut tang hangta, ka pynpaw ruh ïa ka jinglong jong ki shi kynhun, namar ka UDP bad ka NPP ki ïatreilang. Paidbah ba ïeit, don kiba ong, don kiba kynnoh, don kiba kynthoh ba don ka jingïapher jingmut hapdeng u Bah Dohsei bad u Bah Khraw. Lada u kyrtong jong ka UDP bad u MLA na ka NPP ki lah ban ïakdup lang, nga bad u Bah Sei kan ym don jingeh. Nga khot nga wer ïa u Bah Sei ba ngan kdup ba ngan piam ban ong ba ngi long kawei. Ngi long kawei. Na ka liang jong ngi naduh ba sdang ngi la dep ong, lada ïoh tiket mano mano ruh kan ym don ka jingpher. Kaba ngi dei ban long, kaba ngi dei ban buh ha khmat ka long ba ngin shakri hok ïa ka Mawkynrew constituency, ïa ka dong ka thaiñ kaba la donkam shisha ïa ki riewstad ki riewshemphang ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew.